Namar ka jing sniu pelat ka surok ut ki pajba asan chnong. Jong kadong riwar ka bakan thup ya ka manat mau bidong pendan solang pendan longdo bat kalu mau ba. Ki bala kendu jing ban ki ban ba ki marap ki jong ki kum juru ban ki marba ban pen poi shi chnong ki thau. Kam tam habadon ka pang ka shitom. Kum ta halor kan ne ka jing sniu pelat jong ka surok. Ki pajba jong ne ka dong ka thany ki la karpat ki nomi khmat jong ki. La ka long yu MLA lan yu MDC ki badai jong ka mo kerwat konstituensi. Bakin pai khmat lam shakini ki santali ki chnong. Ki balamat ka jing banyarap ban penyono da ka surok rong namar kumbolong menta ka surok karang dai tang ka surok handau tang shuan usalap lan jar banyet kali kawai kalong kemi haba jing kran hakilat patai kubor kalong bawat wan penbit tang ka por election hari tang syukut ke election pi baino klem pechu kalong kumbaki kular ka por election sengoba pen urlong ki jing kular uwe urang ba juga nega dong athain ulong bakam mentoy banjin ong mikmat lada kimpe ki jing jing ki pajba ki bai kandu akum kini ki benta balada kim sim kia ke jing kerpat jong ki pajba kan poi kapor bagi nom lek tabut chu si sandan Bat kane ka surok jangi kumbangile asngeu nakaliang jong ki nongnya kali bat nakaliang jong kilong kemi bangile tre sitom nakabenta kana surok ban wanra ya kane ka surok bat kala poi kumne kum bakalong pangba nga sngew ya kaban ong ya kinong mikmat jangi namar ban nakaliang jangi ki pajba ngim don bor ai ban le Handrai day tang kinong mikmat kibawan poi sisin san senem ban yakren hakabaya day bat kajing don kam jong iki pajba te ladalong kabala bakinong mikmat kim day ban kren tang kasentur hakapor election handrai kin pendon kam hokru ya ka baki kren na kabenta bangkit kli ya kajing jong ki pajba iseu bakan ka surok kalong ka wei ka kamram ka bakia na kabenta jong ni kenau hakapor bangidang ya persang bandawa ya kan ka surok hadu bangila kren hakane haswa jong kan ka surok bakapoi balada kinong mikmat jong kimpet na kabenta ka surok ban poi ya kan ka tanjong ngin boykot na wat ya ka election ro menta kala desa sisin 4 kapor bangin ong balada kinong mikmat kim yarab yang iban penbiangsa ia kan rong ngaseu ban ong sa sisin badai tangka kam kabakren kam jam ladang isu kren tangka tin kila ban su penbikai kumto kumne handrai kala dei yang isa sisin 4 kum ki pajba jong kan dong katany bangin ong bakat kan mentoy yu yang banjir ya kita kinong mikmat lada kimpe ya kajing don kam jongi ki pajba ngalasio ban ong ba kala dei biang sa sisin yang ibangin ong ya ki pajba ba lada kalong tangkum ne kam don kam yang ibanjir long mikmat kayu kata kam ka bakikin train na ka bentajong lada kim dei ki bakum kini ki kam na ka bentajong tingi kerpati kinong mikmat baki day ya kaban yale sitom kat bala ban penbiang no ya kan ka surok kat ne kijing ki baki nong song kali kinong pangbat kinong lek nong wal ki mat ya kajing ha kabaya day bat kan ka surok jongi te nakaliang jong ki nong mikmat jongi ngida kerpat baki day ban sngew ya kan kajing kren jongi kajing dawa jongi kum ki pajba jong kan ka dong bat kathan te hakabaya day bat kan ne ngi ki pajba ngimla ban le tang kajing kerpat bana kaliang jong ki knang bakan nom urlong kan kajing kuwa jong ba
lada kinong mikmat sa sisin kin su pendikai kan jaru kapor bangin penurlong bangin boykot no wadi ke election kamdon jingmut yangi banjit ya kita kinong mikmat lada ya ka bakum kini kikam kin su ino ben ha kan ka jela kan ka thai ka Hore para te ha ka bede bat kan ni ngi penpau ya kan ka ka jing siu khia bat ki ba wat ki bom don hang ni nginget ba ha ka bede bat ya kan ladangin ong bangin boykot na election kin sim da ka we karai ban menjur bakam don jing mut yang ni te klang bakan nok morlang ngi kerpat ba pin sngeu ban ya pen urlang no ya ka jing angnut jang ban pen poi no ya kan ka rong kam dei ka pisan ka pla jang kinong mi khmat ka pla jang ka sarkar ka balamang lada kinong mi khmat kinang ya ka banwat ki dei ka sarkar ka ban sanction ya ka pisa om na ka pla jang kinong mi khmat ki dei tang kinong dawa ban dawa ya ka ka ba ki pajba ki don kam Kababuram nga sigaban ay kublay ingi kumi padnong sunsunong hapo dyan ka area sunsunong na marngi siya ning ilang tang kibriw ki badok kibriw ki ba suim tang hakarep karyang te katno kalong kajing sujunjar haka bangi perkhat habangi pej kantam haka imlang salang te haka bayade kan bagan ka surok laylay bun kan ka sarkar MDA kasuan penbik tang haka for election hendrai hadu mentang Lem pada ay kan ka surok tengi kum kidong san snong hadu kan ka hanjong ngi don har kum balai ni so hajar ngut ki breu tingi da kwa dik bakin so baban sim khia ban airong no ya kan ka surok na kalian jengi kum kilong kumingim dai ban su sania kan kirang ba ngi kilong kemiru ngi kerpat lem bat ngi support ya ka ay ka bakirang ba ki yo I tengi rong ida kwa dik ba ngi yo ino bakan ka surok yang ngi na do nang tina phoja uthadu hang ne ha kan ka area san snong yang ngin bekas sarkar kan sim khian ban siang no da karong om dei ban su penjam tang da ka tin rei ka kam kan kham jam khang ba kham tam ngi chan dei lei kham tam ha kapor bang sitom katno ngi jinjar bawan ki kali kham tam lei ki bapang ki basitom baniat kan ka sorok kalong khoru haram kum ka sorok kulai te katno ka jing su jinjar isi ka jaka ba ki sitom kan long ka kham duna kan long ba kham jur pan namar lei dang ba kan ka sorok te ngi kum kilong kemi ni da ka jur ba pin so ban pej lem yang kiri-kiri ya om dei ban pej tang ya ka ya ki snong balong sor ndrei dei bangin pej kam ru yang kum kinong kendong ki baduk ki batoy kabran kam kam tam ya ki kup siliang kum sam siliang ngi chan ngi long tang kita ki kup siliang sam siliang tingi da kerpat ngap dang ngi kulong kemi ba pin so ban sim khia ya kan ka benta nang ba kan wanra ya ka sungsuk sungsan hakan ka dong ka area ka jongi ka dong ka balang sadin ba du kata na kalian ka sarkar lay imat bakla ino sira ya kan ka tan ka dong jongi na ngayang na kamenta ka jing sem jinga kum kinanya kaliha na kadang ka tan la jom te ngisngyo sem jing du kata ngam kwa bang kata madyang ya no ni ka sarkar na no ada ya banijor ba ku pat ki skim pim di aswai te kemut kat kum ka kajingbo ya kathang jang sarkar la de siaban ai da karong na nus nam la lek henry tip ayu kan langkum ne de kajingbo phon jang kano jang kasukar kami kan jelaru ngam la ban tip te na kaliang jengi kum ki nanya kaling seu sngeu sitom ya kan surak namar de ba kabha tang ka kapur telang bakia su maramot kendau kum to malumala henry hamta poliur te kalong ka bastam hadu kata de banyak tang ki kali klau ki trok ki henry kali kamai kum ki merki ki semua te kim ngim ya long syuk banyak tinggal sistem hadu kata te ni kerpat ke sokar bala dalang ke bala banela kamploi ban bhai kan surak leng baju nusnem leng baju kisni te yo ban wan te yatang sibuk tang kajing kerpat ke sokar baka sokar kan simkhia ya kan sok jongi baknang bakan long kajing suk jing singan ya ki bastam bapang ya ki nang rap nang riang nama ku nang damang riang ru usla terpat usar babun bahana nakan kadang kathan ka jengi bil kini ki sam sinang ting pat ye unom ikmat balong u MLA ban sim khialam ya kanai ka surok ka jengi knang ba kan long ka pasuk ka basan ya ki nang nang wan kamtam ki nang rap nang riang nakan kadang than jengi namang ilong kadang kathan ka barang duk pomdon ginong tri sarkar handai ki babun tang ki de ki nang rap tang kita ki jingklan kublai sibun